Paralok, ha kane ka story phin shem ba kane ka para ka ibeiñ bad ka isih bha ïa la ka jong ka hynmen. Namar ba ka long kaba sniew dur haduh katta katta. Ba wat ka kmie u kpa jong ki ruh ki isih bad kim sngewtynnat ïa ka. Tad haduh ba kin die ïa ka ha kawei ka sngi. Hynrei kaei bad kaba kim tip ba kane ka khun jong ki ka long ka puri Blei kaba bhabriew haduh katta katta. Paralok, mynta khlem pynslem shuh, to ngin ïaid noh sha kane ka story. Kane ka story ka sdang ha kaba ka Rose ka la shad ha kane ka party. Bad baroh kiba don hangta ki la thap kti namar ka jingstad jong ka Rose ban shad. Bad kane ka Rose ka la long ruh ka kynthei kaba bhabriew tam ha kata ka shnong baroh kawei. Bad ki briew baroh ki ïeit bad ki burom bha ïa ka namar kata ka jingbhabriew jong ka. Te ki shynrang ha kata ka shnong baroh ki ïap beit ïa kata ka jingbhabriew jong ka Rose. Bad kane ka jingbhabriew jong ka Rose ka la wanrah ïa ka nam, ka burom, ka jingïeit, ka jingïaroh kaba khraw bha ïa ka Rose. Hynrei pat ka la wanrah ruh ka jingsniew kaba khraw bha ha ka jingim jong ka hynmen jong ka. Namar kata ka nam bad ka burom kaba ka Rose ka la ïoh. Kumta ruh ka jingsarong ka la kup ha ka jingim jong ka Rose. Ka la ibeiñ bad ka la kheiñpoh ïa la ka jong ka hynmen. Te hadien ba ka Rose ka la dep ban shad ha kata ka party, ka la khot noh ïa kata ka hynmen jong ka kaba ki ju khot ka Todd, kaba dang rah sha bad kaba dang pynbiang ïa ki jingbam jingdih ha kata ka party. Te kane ka kyrteng Todd ka dei kaba la shu sin bad khot da ka Rose ïa kata ka hynmen jong ka naduh ba ki dang khynnah. Bad ynda haba ki la san ruh, ym don ba tip shuh ïa ka kyrteng ba shisha jong kata ka hynmen jong ka. Hynrei baroh ki briew ki la shu khot sin ïa ka da kata ka kyrteng ka Todd. Namar ba ka Todd ka la long kaba sniew dur bha. Te haba ka Todd ka la ïeng hajan ka Rose, ka Rose hangta ka la kren sarong bad ka la kren kop ha khmat jong kita ki briew baroh. Ka la ong, "Peit shane baroh, hato phi lah ban ngeit ba na kajuh ka ïing la mih ka Beauty bad ka Monster? Bad haduh katno kane ka long kaba sngewbiria ban pyrkhat." Bad kita ki briew kiba don hangta baroh ki la ïarkhei ryngkat bad ka Rose. Hynrei ka Todd bapli ka la sngew lehraiñ hangta. Hynrei kam sngew ei ei pat wat haba ki la rkhie beiñ ïa ka. Namar ka kmen ka mynsiem haba ka ïohi ba ka para jong ka, ka Rose, ka kmen bad ka phuh samrkhie. Kata ka dang pynpaw shuh shuh ïa ka jingbhabriew jong ka Rose. Te kumta, wat la ki la rkhie beiñ ïa ka Todd bapli, hynrei ma ka pat kam sngewpher ïa kata. Namar ka hun ka mynsiem ban ïohi ba ka para jong ka ka kmen bad ka phuh samrkhie. Te wat ka kmie u kpa jong ki ruh barabor ki pyrkhat beit shaphang ka lawei jong ka Rose ba kan ïoh ïa ka jingim kaba suk ba kmen, bad ba kan ïoh ruh da u briew uba bhabriew bad uba riewspah bha, bad ba kin ym pdiang ruh ïa uno uno u briew uba tang kumto kumne lane uba don tang malum mala, ka spah ka phew. Hynrei tang ïa u briew uba riewspah hi, tang ïa uta hi ba kin pdiang ban ïathoh bad ka Rose. Te ïa ka Todd bapli pat ym don ba bna satia ïa ka. Te ka Todd man la ka sngi ka khmih lynti ba lano kan ïohi ïa ka para jong ka, ka Rose, ha ki jaiñ kiba phyrnai bad ki jaiñ kiba rem dor bha ha ka sngi ba kan ïathoh. Namar ba ka Rose ka don hok shisha ban ïoh ïa kata, namar ka la long ka briew kaba bhabriew tam ha kata ka shnong jong ki. Ka la jia pat ha kawei ka sngi, katba ka Todd ka dang sar ïa ki sla dieng ha ka kper jong ki, ka Rose kaba don na jrong jong ka ïing ka la kawang da u soh apple ïa ka Todd. Te uta u soh apple u la dei na ka khlieh jong ka Todd. Bad hangta ka Todd ka la ïam. Hynrei ka Rose pat ka la rkhie ïap ler ïa ka hynmen jong ka. Ka la kren beiñ pynban ïa ka hynmen jong ka, ka Todd. Bad ka la ong, "Ko Todd, pha tip ba i mei bad i pa ki la pyrkhat ban pynïathoh noh ïa pha bad uto u sniang ha ka kper. To khie leit noh, ai bam ïa uto u lok jong pha. Ïoh u thngan bad u khie beit bad un sa bitar ïa pha shibit." Te ka Rose hangta kaba la don na jrong jong kata ka ïing, ka la ïap ler da ka jingrkhei ïa kata ka hynmen jong ka. Bad ka tod bapli ka la sngewsih hangta. Hynrei ka hap beit ban hun bad ban pdiang ïa kata, namar kam kwah ban pynsngewsih ïa ka para jong ka. Bad ka la ong ruh ha lade, ba lada ka jingkren beiñ ïa nga ka wanrah ka jingsuk bad ka jingkmen ïa ka mynsiem jong ka Rose, te ngan pdiang beit ïa kata. Te hadien nangta, ha kawei ka miet kaba jur bha u slap, bad ki leit leit ki shai hapdeng ka jingdum jong kata ka miet, la wan uwei u briew ha ka ïing jong ki. U briew ba la phong da ki sut kiba ïong baroh shi rynïeng. Bad u la long u briew uba phylla, uba kim ithuh ithaw, hynrei u la rung hapoh ka ïing jong ki. Bad u la ong ba u kwah ban ïakren bad ka kmie u kpa jong ki. Te haba ki la ïakren hangta, une u briew u la ong, nga wan hangne na ka bynta u kynrad jong nga. U kynrad jong nga u la kwah ban wad lok noh. Te kumta u la jied ïa ka khun jong phi ban long ka lok jong u. Te hangta u kpa jong ki u la jubab ïa uta u briew bad u la ong, me mut ba ngin ai noh ïa ka Rose ban ïathoh bad uta u briew uba bieit bad uba duk, uba sah shapoh khlaw? Em, ngin ym ai satia. Ka Rose hangta ka la ong ïa u kpa jong ka, Pa, balei phi ong kumta? Uta u syiem jong ka khlaw u kwah ïa nga ba ngan long ka lok jong u. Te kumta, wat ki mrad ba kynsha bad kiba khlaiñ bor jong ka khlaw kin tieng bad kin burom ïa nga. Ka kmie jong ka Rose hangta ka la ong ïa ka Rose, balei pha la beit ne ba phan ïathoh bad uta u riew khlaw? Uta u briew hangta u la ong ïa ki, em, ym ïa kane ka Rose. Hynrei u kynrad jong nga u la jied ïa ka khun nyngkong jong phi, ka Tod. Te hangta ka kmie da ka jingbitar ka la ong ïa uta u briew, ïa ka Tod, ïa ka Tod te ngin ym shah da lei lei ruh. Namar dei ma ka kaba trei ïa ka kam ïing kam sem hangne baroh. Te lada ka leit, mano pat ban trei ïa ka kam ïing kam sem baroh? Ka Tod kan ym lah ban long ka lok jongno jongno ruh. Te hangta ka Rose ruh ka la bynrap, lada ka Tod kan leit, mano pat ban sait ïa ki jaiñ ki nep jong nga? Mano pat ban ïarap ban rah ïa ki tiar ki tar jong nga haba nga donkam? Uta u briew u la ong pat, lada phin shah, u kynrad jong nga un ai ïa phi ïa ka dor kaba biang. Un ai ïa phi 10,000 ki pisa ksiar. Te hangta kata ka dor jong kita ki pisa ksiar ka la shoh ïa ka jingmut jingpyrkhat jong u kpa, ka kmie bad ka Rose ruh kumjuh. Namar kat kata ka pisa ksiar la lah ban thied wat ïa ka ïing syiem bad ïa kata ka shnong ka thaw jong ki baroh kawei. Te namar ba u kpa, ka kmie bad ka para jong ka Tod kaba dei ka Rose ki long ki briew kiba rhah spah bad kiba kwah burom than. Te kumta ki la pyrkhat ban leh aïu ïa kane ka Tod kaba sniew dur la kum ka mrad bad kaba long ruh ka jinglehrain ïa ka ïing ka sem jong ki. Bad ki la ong ruh, balei ba ngin ym die ïa ka ha une u briew uba bieit uba wan thied ïa ka kat kane ka dor kaba heh bha. Te hangta ka kmie u kpa jong ka Tod ki la ïakut noh bad uta u briew ba kin aiti ïa ka Tod ban long ka lok u kynrad jong u. Te hangta ki la ïasoi bad ki la ïasaiñ noh ïa ki kot ki sla. Bad uta u briew u la aiti ïa kata ka 10,000 ka pisa ksiar ha ka kti jong ki. Bad kaba sah pat nangta ka long sa tang ka sngi kaba un wan shaw noh ïa ka Tod na kata ka ïing. Te ha kane ka ïing pat la don man la ka sngi ka jingïam briew bad ka jinglynñiar. Namar ka Rose kam lah shah ba ka hynmen jong ka kaba sniew dur shaba palat ba dang don u briew uba wan ban thied ïa ka ha ka dor kaba rem haduh katta katta. Hynrei katba ma ka pat kaba dei ka kynthei kaba bhabriew tam ha kata ka shnong, ym don uwei ruh uba wan kylli ïa ka. Te na kata ka daw ka la ïam bad ka la lynñiar man la ka sngi. Namar ha ka dohnud jong ka la dap tang da ka jingatnud bad ka jingbishni ïa la ka jong ka hynmen. Te ha kawei ka miet shuwa kata ka sngi ha kaba ka Tod kan mih noh na la ïing ban leit ryngkat bad uta u briew. Ka Rose da ka jingbitar ka la khynñiat noh ïa la ka hynmen, haduh ba ka tud ka la kyllon noh sha madan. Bad hangta ka Rose ka la ong, mano u briew u ban siewspah shaba palat kum ïa pha, kaba sniew dur bad kaba i kynjing wat ban peit ïa ka dur jong pha. Dei tang uto u briew uba bieit tam ha kane ka pyrthei keiñ uba kwah ban siewspah kum ïa pha. Bad pham tip, ïoh lehse u don ka plan kaba sniew kaba un leh ïa pha. Bad da kynmaw pat ïa ki ktien jong nga, ba ha ka sngi kaba phan kiew ha ka ïing jong u, un sa pynlong mraw ïa pha bad un sa pynjot ïa ki jaiñ ki nep jong pha baroh. Hynrei ka tud bapli kam nang ban ong ei ei shuh, namar kam dei ka mon jong ka, hynrei ka dei ka mon jong ki hi ba kin die ïa ka ha uta u briew. Te kum lashai, uta u briew u la wan biang ban shaw noh ïa ka tud da ka kali kulai. Bad ka tud bapli marwei ka la mih na ïing, ym don ba synran bad ban leit on lynti ïa ka. Hynrei ka bapli tang marwei ka la mih na ïing ryngkat ki jaiñ ki nep jong ka. Ka tud, haba ka la kiew ha kata ka kali kulai bad ki la leit noh, khlem don mano mano na ka ïing jong ka ki ban ai khublei khatduh ïa ka bad ki ban kitbok kitrwiang ïa ka ha kata ka jingleit noh jong ka. Te ka tud bapli ka la phai dien na kata ka jingkhang ïit jong kata ka kali kulai ban peit khatduh ïa kata ka ïing kaba shisien ka la khot ka ïing ka sem jong ka. Te ki la nang ïaid shaphrang tad haduh ba kam lah shuh ban ïohi ïa kata ka shnong bad ïa ka ïing ka sem jong ka. Te ki la rung lyngba ïa kawei ka khlaw kaba ka lynti ka dap da ki shyiap bad ki jingsawa jong kata ka wah kaba don harud jong kata ka lynti hapoh jong kata ka khlaw. Hynrei ka tud bapli ka shu shong sngap jar hapoh kata ka kali kulai bad kam tip kaei ka ban jia ïa ka ha kata ka jingïaid lynti jong ka. Bad hangta hapdeng jong kata ka khlaw bah, uta u shakri uba la ñiah ïa kata ka kali kulai u la pynhiar noh ïa ka tud hangta. Khlem kren shi kyntien ruh ïa ka, u la leit noh. Te ka tud bapli kam tip kumno ban leh hangta. Te sa tang shiphang kita ki jingsawa jong kata ka kali kulai ki la jah noh. Te ka tud kam don lad shuh ban leh kumno kumno ruh, hynrei tang ban bteng beit ïa kata ka jingïaid lynti jong ka da la ki jong ki kjat. Te ha kaba kut jong kata ka lynti, ka tud ka la ïohi na pdeng ar tylli ki dieng kiba la ïatyngkhuh, ïa u shyiap bad ïa ka um, ka bym shym la tuid lane khih, hynrei ka neh beit kumjuh. Hapdeng jong kata ka jingdum bad u lyoh uba la tap lut ïa kata ka jaka baroh. Te haba ka tud ka la leit shata, ki snur thap bawa ki la snoh ïa ka met jong ka, bad ki phlang kiba nep pat ki la dung napoh ki sla jat jong ka. Te haba ka la phai sawdong jong ka, ka la ïohi ba kiei kiei baroh ki la ïap lut. Ym don ki sim lymne ki mrad khlaw ki ban rwai ban siew lane ban pynmih ïa ka jingsawa. Kane ka jaka ka la kup da ka jingdum bad ka jingjar jar. Te ka tud hangta kam don lad shuh da kumwei pat, hynrei ka hap beit ban ïaid lyngba jong kata ka um. Kata ka um ka la long kaba dait thah shaba palat. Bad katba ka tud ka nang ïaid, uta u shyiap uba don hapoh jong kata ka um u la ring noh ïa ka tud sha ka jaka kaba kham jylliew. Bad hangta ka tud ka la ngam jyllop sha trai jong kata ka um. Bad ym don mano mano ruh ban ïarap bad ban pyllait ïa ka tud nangta. Te hangta, ha kaba khatduh eh, ka tud ka la khyllei ïa la ki khmat bad ka la peit sawdong jong ka. Ka la kyndit hangta ban ïohi ïa ka kynhun jong ki kynthei bhabriew kiba la ïap jyllop hapoh jong kata ka um. Bad kine ki kynthei baroh ki la riam da ki jaiñ kiba rem dor suda. Bad ka dur khmat jong ki ka la kylla blad noh. Bad ki la long kum ki ksuid ki bym don mynsiem shuh. Hangta ka tud ka la pyrkhat ba kan ring mynsiem khatduh noh shuwa ba ka ruh kan ïap bad ba kan long kum kawei na pdeng jong kita. Bad kin long hangta kum ka jaka buhdur jong uta u syiem jong kata ka khlaw. Te hapdeng jong kata ka jingdum tliw bad kata ka jingsngewngiew ha trai jong kata ka um, ka Tod ka la ïohi ïa kawei ka jingshai kaba rit kaba la wan shajan jong ka. Te haba kata ka jingshai ka la wan hajan jong ka, ka Tod ka la ïohi pynban ba ka dei ka dohkha rit. Te hangta ka Tod ka la ong ïa ita i dohkha rit, dei sa tang ma phi hi iba dang im hangne. To shim bad bam noh ïa ka doh jong nga ba phin im bad ba phin san, namar ba nga ruh ngan sa ïap noh hangne. Te hadien nangta ita i dohkha rit i la ïaid tawiar ïa ka met jong ka Tod baroh sawdong, naduh khlieh haduh kjat. Hangta hi kynsan kynsan la mih noh ka jingshai kaba phyrnai bha bad ka la tap ïa ka met jong ka Tod baroh shi rynïeng. Te uta u syiem jong kata ka khlaw ruh u la mih paw noh hangta bad u la ïaid noh na jan jong ka Tod. Te u la leit sha kawei pat ka jaka. Te ita i dohkha rit ruh i la bud noh ïa uta u briew. Bad ka met jong ka Tod hangta ka la kylla da kumwei pat. Kata ka jingsniew dur jong ka ka la kylla noh kum ka dur ka puri Blei. Bad kita ki jaiñ jong ka ki la kylla kum ki jaiñ ka khun syiem. Bad la pyndeng ïa ka da ka pansniat bad ki ksah ksiar. Te haba ka Tod ka la kyndit bynriew, ka la peit da la ki khmat, ka la ïohi pynban ba ka don ha ryngkew, te ym shuh hapoh jong kata ka um. Bad hangta ka Tod ka la ïeng bad kam tip shuh kumno ban leh. Hynrei la wan pynban ki briew shi kynhun hangta bad ki la ker kut ïa ka Tod. Bad kine ki briew ki la maham bad ki la pyntieng ïa ka da ki ktien ba 30 jait ba 30 sker hangta. Te paralok, lada phi kwah ban tip ïa kaei kaba ka Tod kan sa leh bad kaei ka bor jong ka Tod bad kaei kaban jia ïa kita ki briew bad mano ba la phah ïa kita ki briew ban ker kut ïa ka Tod, to ap ha ka next part pat ngin bteng ïa kata. Te tang kumta paralok, ka part 1 ka la kut noh hangne. Ngin ïakynduh pat ha ka part 2. Khublei shibun.